ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kajinjur jong uslap kabalane daki bon singi lawan ra kajing tua jong Khyndew ba kajing hap jong ki mau hakikat tu kan ni ki benta jong ka Surok nadu Rangthong chudu ka Shinong Sarin nong Kynbah ki ba hap hapo ka Southwest Khasi Hills District. Na kajing tua jong ka Khyndew ba ki mau kabal penser tok eklik kawan jong ki patba hakan ka tha la haban pensinge shwa shipor eklik kawan jong ki kali. Nalor kata la yathu ru ba kadan ru ka wei ka long yeng ha ka Shinong nong Kynbah kabla sha tap ha kajing tua ka Khyndew tama kam shilren par kanu kanu kajing jak bas ngosi.